Watlah hak jingai lenti ke bala palat ia ke arupsan senem bat ke bala debru ban rakai ia ketika jingdap arupsan senem lane ke silver jubilee jongga jingai lenti banai ke jing sikri syaki pajba ke thany hak liang jongga jingnang jingstan ke skul Umkei Presbyterian Secondary School kerang don shibun ba ke jingduna bat ke jingbom biang ke bakum ke bor pnia skul ke shem jinge nagwai ke porsha ke waipan ka jingnang roi jongi khna skul nagwai ke senem sya ke waipan kalanang pen khamnya ia ke yang skul kajing nang don kam banthung ni kino hikai namar kajing nang bon jongi khna school henry ka shem jing e pat ia ka school managing committee banthung ni kino hikai namar kajing bomla ban kersian ia ka tulop jong no hikai watla na pedanggi khat arngut kino hikai arngut lala ban penrung ha kajing rap lengbag SSA bat sangut hak ad hoc grant bat henry ngut pat la kersian na kabor jong balang ka bade sponsoring body jong ka school ka bahapat apa kajing peniat jong ka managing committee jong ka school Utaman besan balajit kamdej ubri presiden jong managing committee ubalong ruha ku jokopor unohi kai hak de skul ha ba jing keran ha kene sngi ke bala penlong ya ke jingelang ke balang kot ha ke jinglej no sanyang jong ki khot ka seng Confederation of Riboy People Umkei unit da ki ben bat ki das sik de skul ka balong ru da ke jingirap jong ka seng na ka seng kemi ulong ba ka skul watla kalia ilang ba ya ki ar popratli ki snam nadu bala seng ya ka kata nadu snam shejar kandai spa kandai pesan ha ka jing kersan borba jong balang kala se ya shibun ba ki kun samla ki bala nang lastat henry heba phaipat sya ki jing long jing man jong skul kedang don kam shibun ba ki jing don kam ki bakum ki bor pnia skul ki julet ut lej nam shi ki bor sarkar lagadi hakamat jong ki nong mi khamat bat kum juru sya ki menteri sarkar ki bripet ya katanat pule putih henry kum bagalong hi ka skul kampat bit kampat biang namar ke jing bom don jong ki jing irap om lapat banlen bakat to kani jingrap la shuyo nagi kunhun paper bat kato kani pat nang sarkar bat lanang pentulun ni ki kam jong ke skul kumban syukre khandiat bagi khana pule ha kani ke skul ki don lais pa nyu pulai ngot bat ki babun hi ki dei na ke shnong bat ru kato kani ki bana ki shnong ki pamarjan bat la arbon kado ba ki babun ki khana skul ki de ki bawan nai ki long yeng ki badok ki bajanjar dang tang ha kini khandiat teo ki bladep lathung ya ka wei ki unit jong ka seng Confederation of Riboy People ha ki shnong bat manta ka singi kelas dang yak jing trikam da ka ban no senyang sya ki skul da ki ben bat ki das nalor jong gi nohikai jong ki skul lemru pat ki khana skul ha kini singi ki khot jong seng ki balaya poilang ki kantup ya working president jong seng kemi uba pateng marsing u general secretary jong seng kemi uba Marcus Makri u assistant secretary uba Morris Lengdo u finance secretary jong seng uba Shining Kentla ki khot jong seng negative unit ki bakantup mi uba Robening Marsing ubri advisor uba Batai Lumpoj ubri president usamla haba ngampoi khamdej ubri secretary ikong Jerita Lengdo ibri headmistress uba bu balajit khamdej lembat kiwei kantup de ya khana skul jong ka skul ka ne ka skul jongi hang ne Umkei ka bangitip ya ka Umkei Presbyterian Secondary School laseng ya ka nadu ka siam khat khandai spa khandai pusan tang bah kata ka por ka jingseng ya ka skul kadang dei tang ka UP upper primary haden kat bagi por kisni kisnam kilanang ya ka snam ar haja lasngau dei ban upgrade no ya ka isaka secondary school deladang in kai nadu ka snam khat khandai spa khandai pusan hadu menta kala palat kala dep ban rakhe ya ka silver jubilee kala poi hadu menta ar punyo ar pratli kisnem kata ga de ga jingya lenti jong kane ka school ga jungi ha ga jingya lenti jong kane ka school ngila banong bangilai kendu shibun ki umsau lane ki jingye ha ga ba na kalyang jong ka sponsoring body lane ka balang ka bor ka badai pet ka badai kimi ngila siam jingye shibun nadu kaban penbiang ya ki school building nangta kiwe ki jing don kam ki khot ki infrastructure lane ki furniture ki ben ki mi ki chuki bat kumta terder idon shisha ka jing ya ka bukraw nalor kataru hakipor ki pamansua ya ka tulop jong kinong hikai baro khatar ngot la siu de managing committee denrai menta khamadin nilayo ya ka jing ram arngut kinong hikai da ka SSS scheme nang tabat sangut kinong hikai ki blarung haka ad hoc grant ini ke begiong grant ini sangut ta gide kinong hikai upper primary bat kinong hikai LP hanrei ki weipa ki nrungut ki dei ki bala penbit ki bala penbiang da ka school managing committee lane da ka sponsoring body kajing penlut haka shisnem kapoi dagi fola namar bangi hapan siu yang tulop jongki nong hikai nremut ki nong hikai
ngisiu tulop saupunyo hajar tam haka si benai telarangi multiply tang hataru kalau poi nriula te plus kiwe kijing don kam kamut kadai kajingkit kabakia hapdang jong gini kajingkit kibakia nakaliang jong ka school managing committee kala persyang hikat bala ban lewat ikilap kilenti mo siya ki bor jong ka sarkar ngaku mu presiden secretary la persyang bun sen bantit jingkang mo bantit jingkang ya ke government kendu ya ki he ki han ki MLA ki nong mikmat education minister ka por jong Dr. Didi Lapang chief minister ro ngelafa forward ya ya ki jing don kambaro den rai hadu menta kita ki jing tiet mit ki jongi ki jing tit jingkang jongi ki nong poi seno den rai ki ne ka sngi ngisngo kumen baya kata ka jing jongi lawan banyakit lang banya ba lang dakine kiri orang ba jong ka temri boy ka bi ke jongi ngas ngau kumen mo ban yui yupi ki samlarang ba kirang ba ki ba persyang ban yui ya ka jingkit ka bakia ka ba kane ka dong bat ka tanyri boy ka bi ke jongi ngidon apa deng jong ke jing den amar kata na kaliang jonga suggestion pat ngas ngau ban ai kuble yupi iri orang ba ki samlarang ba ki badon ya kata ka vision lane ka jingyo ijingai na ka banta ban ra syafrang ya kane ka thong ya kane ka thang ngut banong bat ka temri boy ka ba e ka jongi te na kaliang jonga ngalayo i bang pej bunsin ya ki kam ki babha ki baka kop kala le mo kila persyang ban le sya ICR mo markidon hangto ki kena kasi jongi ki ba sya bekam ki ba du kam nang ta kaseng kala le sibun ki de kindon sibun ru kiwe ki kam ki baba ki bana kaliang jong kaseng kin sale nang ne shikma karena hadin bakila peni ya ka kondisyon jo ka school kamen sim ka maila lamar isu thu baka school ka dei ka badon kamtam yoi phawai kamtam agi jup ki bamenta ngang na mut ka dei na kawai ka program ngang ang bangimla lamar ngi nang sidap tan khai pi unit karena hadin kila sen ne ka dur jo ka school kakta kamen sim lamar balai bun sin hi nyeu i sanong kendong ki school bun ki bejot nomor balai ni hapan kan sai baka sarkar kam juk kham dapet sanong kendong nyeu i chelong ki school ki piang lagi phau tli lagi spa tli ki school kat bahanong kendong ni i gawai ru ka school ka babiang basa kawai ni kwa ban kren kham tam syagane ka mau hati constituency nyeu i bahadu menta 4 don kawai ru ka sentar ban tho i ka metrik tinggi kuat makran si benta kam dei ka kamram ju seng halang banon ai ki lagi jingrap kada kiladon ki MLA kiladon ki MDC kada ka kamram ju ki kada balai pan ju seng balang ngihap pan kener hai bor ibaret namar nyu i bagita ki no mikmat ki bangi ngi lajit kimpet namanda ga jingdon kam jong ka snong ka thau kimpet khamtam na ga jingdon kam jo ka school ngihap pan keno iding sisa Ginum kena tang ne mele bamenta hendrai barok ke mele jong mau hati kimpai kamtam haka pule puti lana dei bagi pai jin dangi layo de school ka babiang pat ka bapaka ba apo ka dong ba thai mau hati gidong kata ka de jing sisa ngang dei woi ne ki khun samla jong ka dong mau hati ngatip ba sapang ga jinglong jingman jong ka mau hati constituency batna ka le ka seng ru nginang don ka thong ban kentiu haka bedei bat ka school Saka area mawati bahadu menta ngimpat yo kawiru ke school ke babiang ban ajing kai na matai kena si benta ngi ai kublai ya ka managing committee kinoi kai ki batrai sutom nilayo singawi ka jingkran jong presiden jong ka managing committee ar phunriu ar phunyo snam kalenti ki ya kamdai ka basuk ngasuk thu ki akandu sibon ka jingye ban kentiu ka ne school kublai sibon ya kini ginokit kam jong ka managing committee ki bala trai borba na benta ka ke school nga tharai lada maki kim trai na benta ka school kanom long kumne di khublai sibon bak ngikwa banong kane tang kadak ka bak khndiat mana kaleng kaseng niwan ai kini ki jingrap ki das bat kiban tingi subha ba ban kerpat ahmad yobi ginohikai ki parat khot jong ka managing committee bapin pidang da ke jingkelut mensim nama nak lek kaseng hai bor ibarit ngirap yapi bat ke jing temu jong kaseng kamdai ba
ngi non ai ya kene ben bangin le ya kene program hari ngilayo hi syapang ke jinglong jiman ke condition juga kene school ba nakal yang keseng kapan kam khmat kadai bangin trilang bat ka managing committee nang ne sakmat ngai yang ne ba sibun ki jinon kam kene school kadang don kam nadu ki infrastructure mo kumbala penpau da di presiden juga kene managing committee kinohi kai ba pli nringut hapsiu tulap nakabalang kamdai ke besuk telada kino hikahi kimyo ya katulop naki naka sorkar katno kata kabalang kala banerap namenta kino hikai te kata kadai kaba nakalen kaseng ibu Ahmad ba ngindon rengkat bat ke managing committee lada pidon kam hagano no kapor nakalen kaseng ngikloi ban lang ban sanran lang ya pi ban tendung syaka sorkar baka sorkar kadai ban pej kamtam syaki sinong no kendong kadai ban penbiang ki boling kadai ban penbiang kino hikai kenang bagi kena kinyo ya ke jingpule ke bapaka namar kanai ke perthai kala dai ke perthai ke baya kerdu kam kerdu jam lada ki kena ke bastat kidon na ke school ngan anu sa kidon ki kena ke bastat henrai ke ban ke jingduk apa ban ke jingduk ndon ke school ki babayang hapha syam sening hapha sa selong ki kimi ki pa ki kendu jinge ki kutlat telada ngiyo ke school ke babayang hapo sinong potau ngimna don kam su banlek siapa musling siapa selong tang hane senong pilala beliau ya ke jing start ke bapaka tenaga yang juga seng mentaka singi kular khamat jopi ki kena school juga ke school umkai presbyterian secondary school barak khamat kino hikai barak khamat ke managing committee nadu mentaka singi nginon rekat batpi nginya trai wanwanra ya ke jing kela haga baidai bat ke school hapo umkai kata kadai ke jingkular nakaliang ke Confederation of Rivoy People kumbaga ong meneba kanai ke jing ai ke des bet kiben kadai tangkadak ladangnya nujor kamlong ai hari ke jingmut juga seng kadai hi ban kentiu ke school haban penki ya ke sarkar man la kapor na kapor si kapor henry ngideru ban pen ya kine ki maujam ki ban long kalawai ki ban long ki klur ki ban pnai jong kan ne ka than ka dong ka jongi bat kita gini ki heb ki berin binang ban ki banang ban pensyut ya laga jong ke jebing bat dei maki ki ban long kata ka white lam bat ka sti jong ka ribuhai jongi la shay la chisi kadon ka ktien ka basaj ong barabor da ki melung ki bakrau jong ka ne ka bri oh nyu trap baju balak siat mensiam ngi balau jupan kan mau ngi nak kuat kuat kan mau wah haba pidon kamon kalat bukan don dei namar kata kadau pan syukwa ban ai mensim ikni para nak school be iki jong ni ba pindup kan mau nang ne syakmat to tip ba kata ka education la ne kata ka jingnang jingstan kadai ka shabi ke ban sapli pi ya kalan tiba kumno ba pinjam ya kalan ti syakmat Om don bala ban penlip no yang kita syarak ke bala don hapok jong pi bat bala bantu no ya ka lada pilap kenshow pilap sumar bha pilap lum lalang bha na du mata ka ktien ka ong no one can dim the light that shine within you dei namar kata kadau ba mapi tilong ki syarak ki ban sat tension apo ka tem ri phoi si sin kasi hoi ka seng siwar pi apo ka ni ka snong kanong don ka brang rit le sek brang kluk henry misno bha ban karpan kamtam ya ka school ya ka managing committee buat sno e kane ka dei tang ka lenti jam ka ba nidang chu sedang le se ha ka jing ti ka ba syakman ka CORP kanang he nang san bat kanang the e ka jing rap apo ka ni ka school bangin la bakit kajing irap ka balungkot kalongkum ka nuksa bangin no sen elam nam ta kani ka school kam dei tang hapo ka snong ga jongpi am dei ban ngorem ya kata ki bapun ba hapo ka them ri boy ki mat ya kani ka ju ga jinge kat sha bangin le ki don ting ting ki jing school ki bapli ki batang ki tarpan da pek nei na baru yu ilod i kna school ki ele ayu hapo slap leng nai mod dur shu kat no ka jing worst ka situation ka bangila banong ni tat hadu minta ka sokat ka jela jingi kadang pej matla
ngila ru banong bakat hadu mentang nyimpat don le watang ya ka wei ka college ka bia babiang ka babit babiang nak benta ki khun samla jong ka them ri bo jingi bakin pule bakin petipit ya la de ni chudan ba pitang i wei college ri bhoi ki bate po headquarter hanong po kata ru ka sense stream kam don babun ki jing duna kadang don kam te de namar kata kadau ni don kam pat iki samla ni don kam me ki reurang ba na kaliang ka CRP ni khot ni wer ye pi batung ni na trelang om nang ka banta ban mentoi simen to ken mau ba sin ba phila mi banura ya ka wait lam hakti ken mau ba phidei ukhun khang si jong i mei daga jing sumha daga jing soret ban miru ni kwa ban enok tilang haliang jong phi ban ai da ita isumbo barit nimla ngil daliang ka unit nam ke hakine ki sar kini ki he ki han ki jungi no yalam jungi unit nam ni central budi by president working president bat e khande te thag jing ajimut jong ki ngimla banlan mar ka ne ga unit hangne am ke hende ki deg jing ai but ai bor jong ki no mar ba ki yo i ba ne sinong jungi ka dang sadin omdon kano ka seng radon kano ka kam omdon ba yalam undon bape undon bakmi aliang jong ni kisar larawan kano no skim aliang jong kasnong undon jitip te dunbok bakine gino yalam jungi bakma i ai sembo yangi deban thong ya ko unit hamke ya ne kaseng ka kop kanang ba wan kano ka jinge akasnong ka thau phila ban pet phila ban yarap liang ha skur lada liang akasnong ka thau hende kini ki bakma jungi ki ajimut yangi le skur e concentration dalam tag jing pule tu fiam e to win ha chan skur chang that ong por beli skur liri auta da wai skur mare si ni ong beli skur kata de jing long itu ibe tu ha kata por ngam sutu e jing pule makalong go bokor mo e kata ga jing tu kana ka bangan itu ibe kalong kanyarap ye firu kan tu te hadin kata ha ga wi ka sni tai no hikai jing keli mo e keli ki ong ge kaya kwa pi ben long tu ong kaya kwa pi ben long kata e gi bong le long doktor e gi bong long nos gi buong long no hikai gi buong long engineer kunta teter tu tengah ong long spai tu ngapi long spai nga tadin la pendep nga jing pule nga nga bikom fasia dio sisa nga kam spai mo atrenga kam spai kat wisnam tu yo te e to woi pat ubahin ni ong no tv ngar ko long leno tu yo ko long ye ko long leno te e ma pedang kafir ni ki bakwa long leno le ko bakwa penjot di gemlang salang mare ong tiki kwa pi ban long stu hiyo kwa pi long ban kentui ka sinong ka thau dem de deong te kata kwa ngai pi ba kalong ka jihikai nam ta ju pi ki hep ke beret ba kalong ba hakano no ba kwa pi ka thong kalong ba ban poi se drong stu buram i me pa ju pi hinya sem amar ki de maki ki balong ki kimi ki pa ki ba kersan ne pi ba pulut sep pi de nam de deong de mar de ba pa ri be pa la ki ba wan skur la ro hapsu ba skur de mar de kalong ba ki kimi ki pa nang ta buromi kino hikai ki bide ki kimi ki pa ki ba ar de maki ki ba ai fi ka jingnang ka start tu nang ta buromi ki temen ki kro buromi ki yaki rorong ba tu ka keren ka khana bi hapnang bi ban ken ki mo Brief mula-mula kerja. Pelajaran ya.